To u Tiger Shroff un mih madan ha Durand Cup 2026. Khublei paralok, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel. Mynta ngi wanrah ïa ka khubor kaba la pynkhih ïa ka pyrthei football bad Bollywood. Tiger Shroff uba pawnam kum u actor ha Bollywood u la shah pynrung ha ka squad jong Mumbai FC na ka bynta ka Durand Cup 2026. Katkum ki khubor kiba la mih, u Tiger Shroff u la shim bynta ha ka jingkilan met bad ka kynhun ban pynkhreh ïa ka lympung Durand Cup. Kane ka khubor ka la pynmih bun ki jingïakren ha ki social media. Don kiba sngewkmen ban ïohi ïa u ha ka jinglehkai football, hynrei don ruh kiba ap ïa ka rai jong u coach. La kane ka lah ne em ban urlong? Hynrei kawei ka bynta kaba kongsan ka long ba wat la u Tiger u la don ha ka squad, ym pat lah ban pynthikna ba un mih madan ha ka jingïakhun. Ka rai kaba khatduh kan shong hi ha u coach bad ka management jong ka Mumbai FC. Lada u Tiger Shroff un ïoh ban mih madan, kane kan long kawei na ki jinglehkai kaba bun tam ki paidbah kin khmih lynti ha ka Durand Cup 2026. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, ai like, share bad subscribe ïa kane ka channel na ka bynta ki khubor kiban wan. Khublei shibun bad to ngin sa ïakynduh biang ha ka video kaban bud.